Kublai pi baro kini longi kubor bam takasngi. Hadu khat laingut ki riudon sam ha kaliang karwai ka siaw na kabri nyutrem kila yo shimbenta ha ka jingrai ha ka surkin niam jung ka grand finale bala penya da ka Don Bosco Media Network ya ka bala pelong Hason Youth Center ha ka jingyalam usok blai Michael Makri kum director. Na pedeng ginong job ke bala yo ra e ka nam la do ringkat ka song tingka ka balai pusan Hajar tingka ka lech i Heprit Ellery Kharkonhor na nong thamai. Kita ki khat laingut ki nong yeshim benta ki bala poisha ka grand finale na ki pongut ki bala yeshim benta na du besdang. Kumta da kani ka nam job i Heprit Ellery ila yo ban Korea ka song pisa ka balai pusan Hajar tingka ringkat ka khusnam sa kin mau. Ya ka khusnam ka ba arpan la yo ban ra do samla compare mau long na mau maram ringkat ke buskit khat san Hajar tingka kat ba ya ka khusnam ka balai la yo ban ra de i Heprit yamon lang wa lang na nong thamai so ra ringkat ke buskit ka balong san Hajar tingka ya kani ka jingya kop roi la penha perdado Archbishop Jong ka Shillong Archdiocese Umos Reverend Victor Lingdo.